Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nyotrap Youth Council Mauthapada Area Unit Hadin Baklayo ban pediang ye kijing ujor nagipad ba nongshong shnong ka Kharo Southwest Khasi Hills District halor ka jingle authority jong ka office MEPDCL Maukarwat Division kabala shu e khongreng ya u transformer klem da care ki fencing ha ka te shnong ka seng ha ka pratre unailar arhaja apun rio kala care fencing hi ya u te u transformer ha ka shnong Kharo namar kala don ka jing yap jong ki blang ki masi bat ki wei ki jingri jingdup Bat kala don ru ka jingdu ya kamin si makodor jang iwei khna red hakisnem baladep. Kat kum ka karwo khobor na u Langstarli Lingkhoi organizing secretary uloong bagaseng kala pensngo la bonsin ha office ban care fencing no ya uti transformer bat ru ya kiwe ki transformer ki bampat care ki bodon hapo kanika than. Henry ka office kam shimla ngap kumta ka seng ha ka ni ka sngi kala shimti hi ya ka senjam ban care ya uniu transformer bat ka seng kala dawaru ya ka office MEPDCL Maukarwat Division wa ka dei ban shimkhya ban care fencing no ya baro ki transformer hapo ki than mau tha pada lem kumta ka seng kam ban se ban shim mi ki senjam ki bakham ting e Wan ban peci adalah kijong hikmat ya unit transformer ha Kharo Southwest Khasi Hills ke nyimban se ngihaban kerno hi dala de da kisik kenang ba kin like kijing mensau ya kimerat badu ya ki mensimbreu nomor la don ru hakine ki snem ki baladap hakine ki dong ki than jongi ki la don ru ki bala jot baki bala yap hadu ki mensimbreu kaliang jongi ka seng hadin ba kala don kine ki jingdia besusi nila leji kenduk bensin ka office jong ka MEPDCL kila kularu bakin wan snano ya baro ki transformer hakane ka dong ka tanjongi hendrai hadu menta kipat sna ka wero bat akito kipuar ngila sngo don jingkerman ba kin sawan sna hendrai mentapat kala long ka jingkerman subun yangi bakin sna yakine ki transformer nomar haba menta ladang ilek tang DSO SDO jong ka MEPDCL ro don su office ini kentu ya ka office jong ka MEPDCL bahkan simkiano mardor ya kene kakam nomor nyimkwa bangin du sidu ya kimen sem ki bakordor kajing sina kajing kiar jungi ya kene kami chen like kadai ka kruwa ka basai sia ka office jong ka MEPDCL bakadai ban sim kiano mardor lada ka MEPDCL kam sim ke kene kakam nyimban se ngihap ban sim dak wei pat kisenjam ki bakam tu ya